Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamat jong kajingkan rei jong udrok ubalas dang le se menta bandrung om tang heki jakasor henrei wat hadu ki than nong kendong kala de ka wei na kimat ka badon ne ka jing sngo khya yiki babun balang kamtam ha ka imlang ka salang ha ki ni sngi ha ka ba ki babun ki kenhun kamtam na ka tanat pulit ki shnong ki thau ki kenhun sengru ki layami shakmat banya khun ting e bandat dingkhong yeki jingkan rei jong udrok halor kani ka phang bat haba phai shawas khase hills district kamtam hapo ka sor nong stan ha ki snem bala let no Laong bakila don ru ki kunhun nong kahidrok ki bala berngam bat muru wat ban penlong ya kasor nong ston kum kawai ni ki jaka kahidrok ki ba pau nam ya ka ba maki ki thmu ban penyan ujor bat ki we ki jaka hakiri jong ka perthai usamla maukordor khas imle president jong ka village defense primary committee nong ston area hagajinon langru unaik secretary uba shailambok marbanyang habai kran ya ka phang ha unong tho khubor ulaong bagajing form ya ka vdp cna kalong ha usnam arja khat khandai Bat hagi tu gisnam ka don ru ka wei ka kunhun jong kinong ka hidrok ya ka bahapo west khasi hills kipen I sha upat ba ling pagi kam ki jongki ban ong ru baya ka west khasi hills ngin penlong kum ka mexico bat kani ka lapen su jer bat sngo khya bat sngo ting ya ka ta ka jing yo sngo ka sur ka bami na ka ta ka kunhun kinong ka hidrok ka VDP CNA ngila form ning kong ka dei house nem ada khandai bat ka jing form ka jongi ka CNA ka don ka tau ba hakaba ki sodar shnong ki menteri ki sang sama shnong ki sport club shnong kumjuru kidon katu kane ki riurang ba ki bala krishan yangi te ngi ai kubeni ko ya ba jongki ba kila ban ai kap por pura ya ki yangi bangila ban form ya kane ka CNA baka ji form mo ji CNA kalong hada kendai ane thuk ni ka story ka bangi sa form ya kane kalong ba kadon ko wi ka team ka group jongki nong didrox ya ka pa west kasi hills kala ong direct bay sa upay pa ki pen I lang ba ki kam ki jongki dapat di ong ba na ya ka west kasi hills min penlong kum ke mexico ti kapan sujer yang ni hat kokor kum kinong ya lam jong ka west kasi hills ki bdp ti nakleng ka jongi nilating ban so smith ba ya kata jinsnol ka jongi ya kini kinong hydrox ti hadin nang ta ngile ya song kum ki bdp hapo nong stoin kum ba sau san televisionong ngile song mai perkhat kumno ngile ene ka padahadin bangila ya persang banyawat ya keteng makumno ngile ngile yo ni keteng VDP CNA village defense primary committee nong stone area bat nang tapat ngile yo ban yo form hadu ha ka basang ning ko engi so yo form khat drill teli kisnong te khat drill kisnong form ning kong hadin ki wan join bat ni hadu live phone drill teli tenang tapat ngila yo bat pat ban patrolling ya ki nong patrolling ya ki yo patrolling ya kubun ba ki jaka bat hadu bangila banyak pun ban pentra ya ka tem drugs hawa jaka kendai namar bangi astuting sisa ya kata jing berngem jongki ban pelong ya kanong stoin kum ka mexico tenek yang jing iting kadai bang iting ikun samla iting kaptam di kun samla gili ban sedang ban kim ban sedang maki samla tenek yang jongi ngi shooting ya kata ditadang itresitom how to nem hadu bangila ban pentra ya tem ke jongki te kumjuru nakalian kejongi ngitre hadu kini gisngi kalong ba ngidang kampen kan susu nama kajingla batun kan kejongi kalong ba ki pai baru yang ki kersan ba hai kam baro habangi ngitre kan ya kam tame haki ni ki trolling meet kepada hapo jong kane ka bypass area jong kanong stone town area baro ka way kadi kata ka bangi ngiyo jingsan ka pura na pai ba bat kumjuru nakisno ngiyo jingsan pura tingila batre bahaya kan ya kam Dahap pakai jengker kalau bahagi ni sistem balada poi kadon ke banginya job sisai sistem area sistem di drug sistem di kiat bean bahagi ni kisni ke mentapat kita katu kadne ki caka ki bangi ngidang sem sitom gi nama haji long brew sibun giben di juna tambah long wan kataru bidangnya kun baik menta kalau bah kane kamit kamyong ka ba kipit bukan bidang I ada di kisni dan don ki bapit bukan ki batu tambah kaji tu jongki mentang I kamdunahi haji tu lah kamduna Tiwala kata orang yang yang persanghi mentaruh banyak patrolling menmit bat rekan-rekan bat police department. Yang kenal kan kapang kolong ba apa pikren ya kan kalau kenkin laki di kisang bahalang ne laki di kini bang ba ne apa pikren inde bangkan palat la lagi intik di sisa. Ngan situ dia depi kolong ba nak liang kajungi ka VDP CNA barengkat ka police department ni juye patrolling hadu menta. Laki kuat mensaki ya kan ne wan mathan bat ni menmit haki por kendai baje hadu por lai baje step hadu kisau baje step kinlap ya kaji kre jongi hadu kan police department hadu kini kisngi kampat don kanu ke bangi ni wen ka patrolling dengitan baik
ngan tu ya pi kalau ba kisnong ki abe hadu ini kisni la pin fun ha kano ko porlo ni dan be hasurok ni patrolling ya ki caka jong ajo VDP CNA ngi ai kuble shibun ya ki sodar shnong ya ki menteri ya ki riulang ba jong ka area jongi borok ka wei ki bala hap hapo jong ka nongstoin police outpost ba pila krishan borba yangi bat mit bat yong bat hakano ko pa bangi dan kam pila pediang so bahabe yangi tengi ai ka jing kuble kerpang ba ka jong pi bat kumjuru ni ai kuble ya ki police department ke badan po west ka sementa jong ka SP office ba kilala shisha ban yarap lem yangi haki babun bakiliang ki bangi nak liang ka VDP ni semjing liang jong pi pila yarap yangi kuble shibun yang ni telang nane sakmat ban pen rat tongkong yang jisnu po jong west ka Aqua bankan kadai ka jiken tulem ya ki para nong snong ya ki kon samla ya ki long mi ki long pa ki ba shong dukan bat khamtam ki ba yat yeng ha ki rut ki kia jo kan ka snong pa ro ka we jo town area ba ning kong kalong bangin ya pikir lem la kan no ka jing ba pi don phone yang ki VDP CNA ngilong ki ba kloi ba ha paniarap bat kumjuru kalau ka maham bala nang ilap ya ki don ki lagi balik kam sneu na kalian gajongi ngin simbek ngin kembek ban ngin rabai ka botong ka ai bat ngi ki VDP CNA ngila rai ba kalong ba ngin nang yai pen khanjo su nang ne sakmat bat hadu bangin la perkat bangin form bek sendon borok we was hills kenang bangin la ban te la kam ya ki sneu borok kilian